i tiang subai phi kani kapor share kani jing shakri jo kini tech Christian faith lang ba kani channel YouTube bat ngai scam ba lang ba kani ka jing shakri ka jongi ublai ni ban kar khui phi teni kapor shoi ka bang nya chkhmat ba ka jing shakri ka jongi ngan pule khnian ka tin ka jongblai ya ka bang la ban shem na ka jing roi sam na ka nambar ka ba live sound ka khot ka ba khat wei bat kumju ru na ka kitab proverb na ka nong ba khandai na ka khot ka ba shifong tin ka jongblai ka ongom ne na ka jing roi sam ale phi ki khon to ngap yanga ngan hikai ye phi ya ka jing shifting utrai namar ka jing shifting yo try ka long ka jing stang ka jing stan bat ka jing tip yo ta uba khoi long ka jing shemphang te le ban dwai ban pen kan tang ne ka por ka bo try yo man kr khui ngi lang ba ka ne ka jing shikri try ji sub e you wanna khamat chu me try ha ka ne ka clip mat sha bang ya shikmat ba ka ne ka jing shikri ka jing ableng da dwai ba min da yo ban kr khui ngi ko palang ba ka jing ro ka jing me ba try kumju a try lang ba ka tin ka jo me ba try da dwai shi me try men ai woman sim ka jing ai ai ju me try hangi barok ke ba sha score ka tin ka jo me try khublei shi bon ka bor ka jing khublei shi bon ka jing dor kat ka me try hallelujah try amen te ne ka por ngi poi pat ka wei ka bentai ka ba ngi le ka ban ya sok tilang lang ba ka jiro ka jingmene te ba adin jo ka jiro ka jingmene ang IT sndon hai nong kren ni ka tin ka jong blai ngia yu try ha kene ka por ya ka bangin yo ban nyero ban meni u ene po snok tilang ban ngi da ka bangin roi ke jiroi ya ke jingmene ba ke jiro yu try You are so wonderful, you are good in all your ways. By your mercy, by your grace, I am saved and I am free. It is good to praise you, Lord, and make music to your name, to proclaim your love in the morning and your faithfulness at night. I will praise because I love you, Lord. I will sing because I'm happy. I will shout to the Lord. Milong uba pela, milong baba dan bijong mi. Dajing istaging ai e ngayo embat ngalai lu. Kalong baba banyaro daki suji dem shami. Benajing ijong mi men step bajing yai de ha por mi. Gan yaro namar nga ijami. Gan yai wai namar nga kwen ngan berta sao try. Gan yaro namar nga ijami. Gan yarwai namar nga kwen ngan berta sao try. Gan yaro namar nga ijami. Gan yarwai namar nga kwen ngan berta sao try. Ngan berta sao try. Ngan berta sao try. My heart is filled with His joy. My life is renewed, I'm changed by His love. My heart is filled with His joy. My
jing job ngi ken kutrai batang ami ken kutrai ni ai ke jing nget ke jing shania ke jing batang ami shi shatrai amen Christ the solid rock I stand, and all of the ground is sinking sand, and all of the ground is sinking sand. Solid rock I stand, no love, the ground is sinking sand. All of it is sinking sand. I trust in you. I trust in you. Oh Lord, I trust in you. I trust in you. I trust in you. Oh Lord, I trust in you. Christmas. Christmas yang nong rimbas ken dan do tala shawing ashe dan do tala shawing ashe oh ashani amedro ngashani Gashania Abi, I try Gashania Abi, Gashania Abi, Gashania Abi, I try Gashania, oh Gashania Abi, Gashania Abi. Gashania Ami, I try Gashania Ami. Oh Gashania Ami, Jesus. Oh Shamitra, I try Gashania. Kajing kubli iya jepi wei pi wei haka kerteng kajung Jesus Christ nam dan clip mat ni pediang subhai pi shekene kajing shakri jong ka United Christian Faith lungba ka YouTube channel jong ka kalong ka kabu yang ngasi sin bangala ya ka ban kren ni ka tin ka jong blai hapdeng jong pi hakum ka ni ka por ngadan haka ni ka clip mat ya ka ban kren kerpang ya ka tin ka jong blai nagam ta jong pi baro ki bala bani i ya ka ne ka jingkren ka tin ka jong blai hakni ka klimat na pediang subha ye phi baro ki prabangai banga aingu yu blai nam tekino yalam baro ki bala ai ngani program bangala ban kren ka tin ka jong blai ka jingdwai ka jonga ka long bau blai unyo ban kirkhu ye phi wei ki bala ban i bat ki bala ban sngawi ka khubor hakni ka klimat
ngakwa pen pha ye phi shaka chin ke jong blai hakum ke por na ka kitab jing pen pau kal nong ka balai ka khot ka ba ar pho kani ke ka khobor ka bang kwa ye ka ban pen shong long rim ha kani ka khlemat ka chin jong blai ka ong kum ne hakmi nga yang ha ka jing khang bat nga tiet lada uno no ru uyo sngo ye ke tien jonga bat un pli ka ta ka jing khang ngan wan rung ha po ha u bat ngan ya khawai mit lam bat u bat mo u lam bat nga kani ka chin ka jong blai ka ba utrai jisu u ai ka ni ka shithi u ai ka ni ka khobor kerpang ya ki prabangai ki badan ha po lodi kaya kani ka khobor ka pen i yangi ba u blai u wat bat u blai u yeng ha ka jing khang utrai jisu yeng ha ka jing khang bat u tiet balada ngawa pingi o sngow ye ka ktien ka jong blai ka batit ha ka donut jonga jong pi ngi habangin pli ya kata ka jing khang jong ka donut jonga jong pi ngin yo mat ken ya kata ka jing khawai mit lam bat utrai kani ka dika benta ka bang kwa ye ka ban pen phai lang rangkat bat pi hakum kani ka por ka ktien ka jong blai ka ang ne ba utrai jisu ong ngai yeng hakmi ngai yeng ha ka jing khang bat ngatiet ka jing yang ha ka jing khang kamut ayu ha bai ong yeng ha ka jing khang ka jing yang ka thau ya kata ka jing kwa ka jong utrai jisu ya ka ban yo ban ya suk bat nga bat phi kibreu om judan kibreu ki ba ong to yang suk hoi ha ka prathai ngi la ban yo sngo ki ba bon ki ba ong khilik suk shong suk henry ban ong yang suk judan ha ka prathai namar balai bangi i hangne ba utrai jisu u yang u khlem shong lane u khlem leit henry u yang ka ba thau ba utrai jisu suk setia lada wan ban ya suk lembat ngabat phi deina tada u yang ha ka jing khang ka ba thau ba utrai jisu u ang not ban ya suk bat nga bat phi kani ka kantin yang ka mutru ba u play shong sa ne don sa haju henry kani ka kantin yang hang ne ka ba mutro ba ka por ka ba u ailat yang ai phi kala ban kut no hak kano ka por kapor ka bleu a yang a phi ha ba ong yang kamut ha kanun kapor try jisu la ban lek no namar shong sa angta kata ka de ka jing shisha ka ba try jisu ukwa ye ka ban ong hang ha phi ba u yang ukwa ban ye suk ban nga ba phi u yang ha ka wei ka sngi ngan sami no na ka jing yang ka jung una ka jing khang hang ni la ban i ya ka wei pa ka benta om tang ba u yang ha ka jing khang u try jisu u tiet ro ya ka ta ka jing khang u yang ha bar jong ka jing khang bat u tiet ya ka ta ka jing khang u jisu christ u yang bat u tiet ya ka jing khang tiet ka ba mot ba u play u kwa ban rung kani ka kantin tiet ang ne ka ba mot ba u play u kwa ban rung u try jisu kwa ban rung ha ka donut jonga bat jong pi om judan ha ka prathai ba ki breu ki tiet jing khang ha ka nu ka yeng tang namar ba ki kwa ban tiet kai henry ki tiet ye ke jing khang ka daw kala ban long ba ki kwa e ka ban rung shapo lane ki kwa ban ye thu ai kum juru try jisu om tang ba u yeng henry u tiet ka ba thau ba u try jisu u kwa ban rung ha po jonga jong phi u kwa ken ya ka ban slok ban nga bat phi pa ha ka ju ka por u kwa ban ye thu ai yanga bat ye phi kani ka jing tiet kamut ro bau blai uyai kren uyai pen kendu uyai kentu yanga bat ya phi ngi kan mau na ka tin ka jong blai na ka gospel kat kum yones kal nong ka ba khat reu ka khat ba phra ka ong lada uta men si ba khoi unwan un pen kendu yang ki breu spang ka pop ka hok bat ka jing bishar kani ka jing tiet i ka jing khang ka ba thau ba ka dei ka jing pen kendu ka jong men sim jong blai ubayai pen kendu ki breu hadu kini sngi ki ba menta ngikin mau Paul apostol kat bau dang dei usul jang kat Tarsus la ong bau pen sistem benye ki Kristan henry men sim jong blai simlai no u yai wan ban tiet ye ka donut ye ka jingkhang ka donut jong u bar ha bau don ha ka lenti ban lei cha Damascus hang ta u trai jisu ulawan ye ka ban kendu bat u markhamat kani ka kchin ka jong blai la pipule hi na ki kam ki apostol kal nong ka ba khandai ka khat ka ba san trai jisu ong menamla banile persha yu ding tendung
ubawan bantera ya ka donut jame ka bathau ya ka jingpen kendo si makho jong blai bau apostol Paul la setia ya ka ban kentai ya kata daina ta kadau utrai Jesu utit ya ka jingkhang ka bamut ukwa ya ka ban rung sapa ukwa aken ya ka ban slok ban ya thu ai hanga api haba ong utit ya ka jingkhang ka bathau ru ba uyai pen kendo uyai kta ya ka donut jonga ba jong pi nang ta susu ka kitin ke jong blai ka ong balada uno ru sngo ye ka kitin jonga ka jing sngo ye ka kitin ka jong blai hakani ka benta nila ban iba bun ki breu ki o sngo ye ka kitin jong blai hakum ki ni por khamtam e mangi ki kristan khamtam e mangi ka ni ka ri ka ba bun ki kristan kalong ka bala kerkhu yengi banadu na yeng hadu askul hadu haying mane hadu haki television bat hadu ke social media ngio sngow ye ka ktien ka jong blai ka ktien ka jong blai la ya ya lap ya ka ktien ka jong blai la ya kren ya ka na ka banta jongi ki breu ka bamut ngilayo sngow bat ye sngow ya ka ktien ka jong blai don ki breu ki ba lei ban shong haki ben jong ki jinge seng ban yo sngow ya ka ktien ka jong blai o ki da sngow tanat don ka por ki da so samrkhi ya ka ktien ka ba unong kren udon don kapor tentang ba kiyo tiaro hajin seng Henry kata ka jing sngow kalong kata ka jing ijli hakhamat jong blai lada manga ban ma phi ngim pen trikam ya kata ka ei ka bangi ngio sngow u Jesu ong u tau ba yo sngow ya ka tien ka jonga bat ubam le setia ya ka u long kum u tau breu u batai ka yeng halor usia hangning ila bani i pakata ka jing sngow ka kitin ka jong blai wat la kalong ka badan kam hadu kata Henry dal ada ngim pendan trikam ya ka lada ngim pendan kam ya ka kata ka jing sngow kalong len ai kata ka jing sngow kam dan jing mut ha ka jing em jongi ki breu tagadaw lada phi pait na ka kitin jong blai kat kum no jakap kal nong banung kong ka khot ka ba ar phulai ar phusau ko ong bauta ubreu ubasiu sngow ubakhlem le ya ka ai ka bo yo sngow ulong tik kum tu breu ba pait ya la di ha ka yit khmi ha ba umi nang ta tip bau dei wei bun ki breu ki sngow ya ka kitin jong blai ngim la ban len ya ka kitin jong blai la ya lap Henry bun ki breu kim ju pen trikam kim ju pen dan kam ya ka ai ka ba ki la yo ha ka ni ka sngi pio sngow ni ka khubor Henry pilong kita ken ki ba saram lada pim pen trikam ya ka ktien ka jong blai ka ktien jong blai ko ong shu ang ne ko ong ba un pli ka ta ka jingkhang lada uno ya sngow ka ktien jonga bat un pli ka ta ka jingkhang kane ka kentin pli ha kane ka jingkhang ka pathau ya ka ta ka jing response jonga jong pi kata ka jing long la kloi jonga jong pi ya ka ban pdiang yo trai Jesu ha ka jing im ka jonga ba jong pi kane ka jing plino ya kata ka jing khang kadai kata ka jing long la kloi ban pdiang yu Jesus Christ kane ka jing pli ka jing khang kadai ru kata ka lenti ban pdiang buram yo trai Jesu ha ka jing im ka jongi ka jing pli kadai ka kamram jongi ki breu kadai ken ka jing jiet jongi ki breu uman sim ba khoi ulong uba jamnot la ken ya ka ban pen bor yang aya phi la e ka ban surung jubor ha ka jing em jong ki breu uda tet e ka jing khang ka ba mot ukwa ken ban rung bat ha ba nga ba phi ka kamram jonga jong phi kata ken ka jing ba khli ka jing jit jonga jong phi ka long tang bangin supli no ya kata ka jing khang jong ka do nut jonga jong phi ba utrai Jesu on rung hang ta ba ka ktin ka jong play ka ong ba ngan ya khawai met lam bat u hang ta kalong ka ei ka basno tanan about rai Jesu rung ha ka dot nut jong abat jong phi haba ngingi pli yu u ta kata ka jing long la kloi ka dot nut de hang ta ken ba ut rai Jesu un rung ban ya khawai met lam bat nga bat phi nya ko ban ya thu yi phi la da ngi ino yu Jesu shabar ja ka jing em ka jong a jong phi ngin long ki bru ki ba dok tam ha ka jing long man sem Henry la da ngi pdiang yu Jesu ut rai Jesu ong ngan khawai met lam bat phi ka ba mut utrai Jesu la pen kre lupa ban yo ya ka ban peruspa e ka man siem jong a jong pi la da pidan shabar na ka jingai yo utrai Jesu wat la pi tap pi biang ha ka perthai ka man siem jong pi ka long ka ba duk tam ka man siem jong pi ka long ka ba la nat tam la da nga ba pi ngi dan shabar la da nga ba pi ngi ino yo Jesu shabar ka jing em jong a jong pi sho bangan pen kut nga khot
lang ye phi pi wei ki pra banget ki pla ban ya sngo ye ka ni ka khubor bau trai jisu u yang ha ka jing khang ka ba mut bau trai jisu ukwa ban ya sup bat phi ukwa bat u ang not ya ka ban it ya la ka jing em ba manga ma phi ngin it ya la ka jing em na ka manta jong o henry kan don ru ka por pra banget bau trai jisu un sami na bau trai jisu un kapor kaya kapa ngawa phi la dangim pli ka ka jingkhang kan kut no ka ktien jong blai ka ong bau mun siem jong blai onam ye le bat ka do si jenom nga kwa ban oi phi ka ya ka ba di biang yang ai phi ba in pli ka do nut jong ai jong phi ka dei menta ken om dei la shai ka dei menta ken trai jisu yang ha ka jingkhang bat u tien bala da no ru yo ngoi ka ktien jong a bat un pli no ye ka ta ka jingkhang ka do nut jong ngan rung ban khawai met lam ban u hang ta trai jisu uyeng kwa ban sup ban api utrai jisu uyeng ukwa ken bandan kata ka jing dei ka ba em bat o trai jisu utiet ye ka jingkhang upen kendu yang ai pi ulio sin ga khuboran ga clip mat ublei kwa ban kta e ka donot jong a jong pi ublei kwa ban pen kendu e ka donot jong a bat jong pi ani ga clip mat ngadon ye ka ban ong ye pi ole sit don na jong pi ki kristan ki ong kani ka khubor ka dei tang nam ta ki bom pat long kristan hen ring ka ban oi pi kani ka khubor ka dei nam ta jong pi ki kristan ru ne kan mau ye ka wei ki jing thu khana la ong ba wei ubreu ubadani ki yeng pakidulan ki ba he ko ba shipau tli ki mala la ong ba utrai jisu lawan ba la tit jingkhang bat uni ubreu la kamen ha ba jisu wan ban tit jingkhang ha ka yeng jong u ula play ya utrai jisu bat ula ai u koi ka kamera ka ba bahata me utrai jisu ha ka step ka ba bot don so wei pa unong tit ya ka ta ka jingkhang la ong ba ha ba uta utrai jong ta ka yeng upli ka ta ka jingkhang upet pen ban bau deu setan hakum ka ta ka por utau breo ula ya le yu setan man be yu shabar hen yu setan ula persang man rung be chapo anda hala janmiet ula persang teng e haduk da tau setan ulai no bat ukan mau uni breo yu trai jisu ong pleng utrai jisu udon ha ka yeng jonga balai umwan ya rap yang ula lek ya ka ban kan roi yu jisu ban ong ko trai jisu ngala ai me be men so ha ka yeng jonga hen balai me mwan ban ya rap yang bat kata ka ji thu khana ka ong bo trai jisu ong kani ka yeng ka dei ka jong me ngalinga ngasuan sa kai bat utrai yeng udon hok ya ka ban jubab ya ki breu ki bon tit jingkhang ha ka yeng ka jong dei na ta raw hakum ta por ta breu ula ai santli ki mala jong kata ka yeng santli usong ya la de henry wala kata ka ski babut wan suitan baro si ski ula ye le tang e yu la setia yu ula kan mau biang yu jisu ong pleng nu jisu ubom ya rap yang ubom don sisa ya ka dok nut ban ya rap yang ula le ban kan roi biang jisu ong me dei utrai jong ka yeng me dei ma me uban jubab habawan ban tit jingkhang ki breu pat hakawe ka ski la ong bau tau breu ong tongan ai no e ka yeng baro ki kamera bat ngan shong no manga hang ne ai ba me jisu men long try ma me kini ki yeng ngan susa no ha ka yeng jong me bat nadu kata ka ski la ong bau ta ubreu ula it kata ka yeng baro how try jisu ha ka ski ka babot la ong la wan biang ban tit jingkhang lai i biang bau deu sutan uneu breu ula mare ya ka ban mut pli henry ukan mau ba pleng ngam dei su mangau try jane ka yeng utrai jisu ula dei ma u try ai ba ma u hi ken un pli kani ka jingkhang la ong ba ta ka por ula pe siar na kendong bat try jisu la le ban pli ka ta ka jingkhang u setan ha bo yo i try jisu la dem ngon bat ula ong oh wat sngui e ngala ba klai kani ka yeng kam dei kani ka yeng ka ba ngamut ban rung ula le no nang ta ne kwa ban ye thu i phi pra ba ngai la da phi lap diang yo jisu ka dot not jong phi ha to phi la ai lut na am ya ka jing em jong phi shu yo ba ma phi dang kam trai ya la ka jong ka jing em yo ba ma phi pediang yo jisu kuma pediang ka martha pimpat pediang lut yo trai jisu ukwa ba manga ma phi habangi pediang yo ba ma u unlong u trai habangi ong trai jisu ka ba mot ngi penlong yo u kenrat ngi penlong yo u trai ba ma u ken unyo ban sin shar ya ka yeng ka sem ya ka jing em ka jong ha jong phi ba ha bo setan wan ban ye le ka jing em jong ha jong phi om shu mangau ba em ong apostol paul henry u chris u em lang ba jonga bat jong phi u christian un ye le yu setan bat u christian un job yu setan bat mangi ngin yo kin ban le kaman
ha ba utrai Jisu la long utrai ha ka jing em jonga bat jong pi ha ka clip mat nam ta jong pi ki bang pat long Kristan utrai Jisu u yai tiet ya ka jing khang ka dot non jong pi utrai u yai pen kendu yang ai pi ha to pi kloi na man pli ki dot non jong pi bat la da dan na pri ju pi ki Kristan Pila pediang yang Jisu Henry pimpat IT lut ialah ke jong ka jing em. Pis ngau baman ka puat pihap ya le be ma piu syaitan. Pis ngau baman ka puat pihap ya le be pi ki jing pang ke jing stam ki jing tu jing kerman ki bawan ya le ka jing em jong pi. Henry ne ka por IT lut syotrai. IT lut syotrai. Bat utrai Jisu unlong ukenrat utrai ka jing em jong a jong pi. Dai hang ta ba pin yo suk kan jai ka jing em ka jong pi. Ai bu utrai Jisu unlong ukenrat ka jing em jong a jong pi. Lada dana perinjung pi bapang ke bistam. Lada dana perinjung pi badan pedeng ke jing e. Lada dana perinjung pi badan pedeng ke jing nok mesim ke jing du jing karman ke jing pat jing prajong ke ying ke sem. Hai ke singi utrai Jisu ong khon ngakwa ban long trai hai ke jing jong pi hato pin IT lut nam yala di sanga. Ngai dit e ka dot nu jong pi ngakwa ban slok bat pi ngakwa ban e je pi ngakwa ban dan ke jing dai ka em bat pi ngakwa e ka ban yo e ka ban pelut bor lem bat pi. Bangakwa ban kerku ban pensle ban pendon kam bangakwa ban pelaj ya pina karam kasya na ke jingpang ke jing stom bat na ke jing kenrum kenram jo ke ying kesam try Jisu u tiet jing khang try Jisu u khot yang ai pi u pen sngow ye ke ni ka ktinan ke clip mat kampat biang tang ba pinya sngow per bangai pen trikam ye ni ka ktin ke jong play nadu ke ni ka clip mat stang ban phai shu Jisu stang ban ong try Jisu shim no ye ke jing hem jonga shim lat ma me try nga IT lut shame kumbo no rohai shaman simu ong ha u Jisu ngala IT baro ngala IT lut ha gani ka por la da pi kwa ban IT la ka jong ka jing em hang no no ba pidon ka du jok ka dei ka ba shisha ka beneng ka dei ka ba shisha ha gani ka sngi la da pimpat IT la ka jong ka jing em la da pim pediang u Jisu ka jing em jong pi u syaitan un long try kli ka jing em jong pi u dei u bale da ka bor u dei u ba persang ya ka ban tu ban penyap ban penjot ya ka jing em jong ha jong pi Henry tra Jisu u long kan u ba jam not u wan ban tiet i ka jing khang ka dot not jong ha jong pi u kwa ban ya shem yang ha ba ya pi hai ni ka por hang no no ka ba pidan nam ta jong pi ki bam pat ngai na kwa ba pen duai na du ka dot not ban pediang yu Jisu u wan ban rung ha ka dot not jong pi na ka clip mat nam ta jong pi ki bla ngai IT lot e ka GM ka jong pi so tra Jisu ba u tra Jisu u ni le e ka thama jong ka GM jong pi tu ngi ni duai ha ni ka por ko baba peneng wana khamat chome trai ha ni ka por hakmi me yang shisha ka jingkhang bat me tiet la daw nu no ru yo sngoy ka ktien jame bat uple ya ka do no jong men rung ban ya khawai miet lam bat u hang ta shisha ha ka clip mat trai Jisu leng ba ni ka khubor dan trai ki ba me trai me la tit ya ka do no jong ki trai me kwa ban rung ha ka do no jong ki me kwa ban pen im ye ki try ki don ha ka pop ki don ha ka jing kerni ki don ha ka jing sate jong ki jing lin basneu try be it ngada tuai men da isen ai ki ya ka ban pelai lu ya ki hakum ka ni ka por try Jisu ngada tuai ya play ka ban men isen ai ki pat try Jisu men yo ablay ya ka ban kta e ka do no jong ki hakum ka ni ka por ker khu ker pang ro try Jisu na ka ban ta ki pra bangai baro ablay ki badan ha preng ka jing e try ban ya le yo syaitan man la ka sngi dayo lese namar bakim shimla pediang eme dayo lese namar bakim shimla IT lut yala ka jong ka jing em shame try Jisu isna yeki ai ba me try Jisu men yo ban kam kan ti lut ka jing em ka jong ki ya rap yeki i wei pi wei hakum kan ka por try ngada duai but try ba me ablay man ami no try yeki yo lese try kan kut no ka por ba me try menam tiet shu ka jing khang menam pen kendu shu ablay ba ka ya jo ka jing ai kan kut no to ya rap ablay Jisu bagi khon jame kin kala ka bamut kin yo ban yo sngow ye ka khubor jame kin yo e ka ban pli ka donon kin yo ban pentri kam ye ka ktien jame ha ka jing jong ki shim try ngawan ban ai lot shme ka buram ba ka jiro ha ka kerteng ka jong Jisu Christ ngadwai amen la da pidon kam kin nu ki jing dwai ki jing slok ki ba kerpang la ha ka no ka banta jo ka jing jong pi long lai loi ya kaban keren hangi we hangi ki nong yalam hangi ki pre jong play lang ba ki phone number ki bangila ai harum ublai ni oban ker khui fi nam ta ka buram ke chung amen ngagit ske ba ublai lo yo ban ker khui fi lang ba ka jingero ka jingmene bat kumju lang ba ka tin ka jong play te ka program jungi kala poi shi ka bakut teng ya kendu pan la shim tiyo